College Bani Fibro season 4 ke jing tip nam ta kuwar lach kam sipai lingba SSC kepada jong ka SSC GD CAPF mo kebakan top iki pratali ki paramilitary force kepada ka BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, Assam Rifle, SSF, bat NIA. Tektu ki kwa ban join gini ki kwa ban apply nam ta ka post kepada jong ka SSC GD apply nam ka SSC website ssc.nic.in kene kade pass class 10 mah pass via class 10 ban apply em tag ni de kini ki ba jong menis nem ki adap join nang join mentau banai ki don adap join du banai adap don macam mentau banai de kene de kade ba thamai ke exam nyu kane kade u banai February de nam ta itu ki ba kwa ban tab nam ta kini ki kam sipai snap sape kini video hadu bakut ngan batai bah onam kali shua klempat page ke video hadu bakut page ke video bakut ngan batai bah detail ki jinan kam jong phi dan sa komen pada ngan sa page kita ba komen ya kaba kidai ba keli kan te kane kan sedang ke registration kan sedang lalu arf sau tarik mentau banai November kan kut pada arfra tarik Desember arjar apply terlek bah wanam up ya kelas date mas ndai kasni arf sau arfsan di sedang no ban register ban apply no kan te ban apply online link ba ko website ssc.nic.in ngasabu apa description Kibal ada register, visual login batch, apply. Kibam pada register, hab register day, hapo kata ka website, just login, apply kan. Te lada pinang men apply, pila men apply hina phone, nada menang, late batch hapo cyber, ka khamsuk bahai pi, non kaman kli age, phala batch ki. Kan mau. Arab sau, but last date Arab December, ke exam kan de February, arajar Arab sau. Te nam ta ki SD category kan de omdan kamsu by registration ai ma. Te kata ka ba pipha late pendap na cyber na we kata te ka syong ha ki cyber ka jing sim ka bai pendap ma ki ndre na po ka ne website kinom sim AP ka de free nam ta ki SC ST category kan mau ha te ki post nam ta ki ne menta nang spun mi ya ka total post kadon ka ba nyup san hajar plus te kala ban q kala ban hier mo prap san hajar ne prap ho jar lam tai all India ma ki post te nam ta ki state wise category khampat pen we te kin sa pen mi kan jong ka ITBP la ka jong Assam Rifle la ka jong SSB la ka jong terter gin sepen mi number of post state wise but nam ta ka hoi ka state kin don baik RR category ma kadon ka general ka border timtai RR category kin pia te mukma ki border areas kadon la ka jong but ki general mut kun lang ya borok ki district kan all ki district te happening gitu beda ki sadon ki UR ki SC ki ST ki OBC kum ta terter kan ba ma te ki baha po ka border guarding district kan mau kare ko West Garo Hill, West Jancha Hill, East Jancha Hill, East Khasi Hill, South West Garo Hill, South Garo Hill, but South West Khasi Hill. Kini diha ka border guarding district. Mud ba kapus jong general ber ka border kare la ka jong mak tu ki baha ki border district. Mud ba kadon post la ka jong nam ta jong phi kan mau. Ta te dalam mi ki state wise post dengan sapen mi ngan sabatai kan no ki don ki post. Tekan mau bah kapor bah pendap nam ta ki post preferences ma sampai yang ne kila don baik kan don baik ka BSF ka A CISF ka B CRPF ka C SSB ka D ITBP ka E Assam Rifle ka F SSF ka H NIA ka G donc post preference mun ba ya kata ka ba pikwa ban jit ning kong phiap ai hakmat do I first second third fourth ta phiap ai de ki alphabet ma A B C D ma phiap jit A ka A G D A ta kan phiap ai ya ka ba phi kwa ning kong en mar la ba phi yo he mak phi yo ya kata phi kham red mak phi hier no ka second preference phi kham red yang phi poi ka third ka fourth kumta phi yo ba any kumta kan shuffle ba la adap patu ka first preference jong phi kan poi no ka second kan poi ka third kan hier kumta ta kadau pandap ba ya ki preferences ki jong phi te ka snem nam ta kan ne kan mau ka snem kan dei khat phra du ar fly snem te plus sans nem nam ta ki ST kan long khat phra du ar po pras nem na ba mo debe hapo ar pras nem te ka kelas pada kan dei pas kelas 10 tang bla pas kelas 10 le bi fill subject ro phila hi ban apply te apply hwa mar kan don shwa ka exam kan sa don kan jing mare hadin kan mau ha khat phra hadu ar po pras nem mo plus 5 year age relaxation nam ta gine te ka educational qualification mong phi dei pas kelas 10 na pas kelas 10 pila bet jadi pas na kanu ka Europe bela de recognize na kabut juga sarkar India la recognize te pila bet ban tab nam ta kini post ma bela pas kelas 10 shu bi pas NIS ru pila ban apply bet nam ta gini kan mau ha te ye gitu ki ba
join NCC này cái nên yo percentage yo extra mark là đáp submit là đáp yo A B C certificate pin yo extra mark mà and yo 5% nam ta ka C 3% nam ta ka B but 2% nam ta ka A certificate ka jong phi ban apply pin apply back online kan ma ma apply online don offline ra gini ta te ka scheme of examination kan de shwa ka computer based examination kemudian kan wan shwa ka exam kasawan ka jing mare hadin dak phila qualify na ka ne ka exam bisa poi sa ka jing mare te ka marks ka baron kam ka de be na po ka ne ka exam mo na markin don cut off each and every stage ada ka exam ka don cut off ada jing mare don cut off biang adon medical don cut off biang kabun ma cut off ta kadang ba pide ban le ba ha ya ka exam ta ka exam ka don sau tali ki part no ka don ka part A part B part C and part D ni question ni Kemudian ke general reasoning, general intelligence reasoning, general knowledge and awareness, elementary mathematics, but English and Hindi. The R4 question, the sub-4 mark. Kabadon kam tam kadai part A and part B. Kini artali gidon cut off. Kinshim na kini artali mo ka cut off. Kini gidon cut off, bar ka total cut off kadon. Tela shu na kini video na upload kadon cut off. Nada pihak ka total ka jong pihak tang nakasi bekadi mudba pindo ya kata kapos no kan ba kidon cut off ke kiu be cut off entah kum kan bon ki kandid ki ba he ban ka marks jung ki ke exam ta kan kiu cut off haman la each and every stage kan cut off kadau le ba ha ka exam kane ka ba don kam tam ya kane ka de be ke exam ba pin le ba tena ki ne ki marks kan don ru ka minus negative marking yo don ki bang pat tip mo le to exam shu le to ba Ông lấy computer một số lệnh tu stick vậy keng A B C D choice kan no stick tang mouse ngathai pinang hi ban le amta te nrei wat nom tik klumar don minus mark 0.2 0. Ang dega 0.50 ka minus mark phi mo ngala phi bakla ka we jingkali kin minus phi 0.50 marks te kan mau vai tha wat nom tik klumar yaki question ada phi attempt te ka syllabus ru kala don hangne ke gebro don hangne kan mau ha te pin mare kumba mare pulit hi ma nam tak shinrang kin pin mare 1 kilometer hapo ap 100 minit nam tai kin thei kin mare 1.6 kilometer hapo pra minute stang kan mau ha ma pra minute stang pra point like 4 second kamot hapan dai kata garis te kum tai kan mau kita ma mare kanen dala qualify ke exam bisa po hejing mare te Police way ka kod pen krep hai exam sa kajing mare ka sawan hadin te namta kajing jrong pada namta ki SC ST namta ki ST candidate kan mau kan debe shispa san punyo centimeter namta ki shinrang shispa san punyo namta ki shinrang all still tribe candidate of northeastern state but shispa sau punyo point san namta ki kinthe kan mau hai ka tamo tang ba phyapan ra ya ka still tribe ke jong phi ma produce nei ki baduna Habun kau 157 kahaj 147.5 nam tai kan thei 157 nam tai ki shinrang kan mau vai kata ngapai tang ong tang nam tai ki north east category ma mode of selection okay hangne ki ong ka pass mark kan dei arpho tang ba kan mau ka cut off ka don bai ta kadau mde re ban yo tang arpho percent hapan kiu arpho percent ne kan wan ki lipo r lipo lai mark som tai tang ba munsin ki bayo te ki hab cross ba ya ka sopo sejrong lada duna candidate te sopo la yo lada bun candidate kemut sanpo ndrupo entah ki ST kita mau ke be kene jasa kan mau ko pendap ro ki preference fee jet ya ko pikwa ban apply wanam tik klumar lane wanam art klumar A B C D ne BSF kan no rejit shwe ba pikwa sa ai ter kam ta te ngala batang tu jon kambaro ke bede bat kane te ki documents bede hakapor ba pendap online spinon kam tang adur ba signature ya kita giwe issue baik pendap baik non kam pendap upload dokumen ta ba upload dokumen kan kam tang signature ba ya ka dor tang kita artali tang dala phila qualify sya ka jing mare pion kam ki documents kom ka skill tribe ka domicile ka don kam ta me baro then mark sheet ki jong phi kita baro ki mark sheet ki qualification ki jong phi baro epic kita biham ra baik mo ka dokumen ka epic lene ka adhar kita ka id card ka don kam tam kita biham ra baik kan mau ha tang kita hi don kam e te select no kloi sa pendap nadu ka arp sautrik chendang mo online baik kene nadu ka arp sautrik kut arp pratrik Disember mar bagi bun hai khasi ki ba yo ikni pus ki ba apply kene mo te select bahal ra phikwa ban apply mta kene tang ba phya ban le bah pada ya ka exam
haban cross be ya ka sanpho plus senong ka max naka shispa andrupo max haban cross be chaka sanpho max jrong sanpho plus andrupo nyupo kum ta ter la phila ban yo te tang gini try phila shai bhai gini jing bata jonga be debet kani te kan mau ba ik documents 4 submit menta submit nda phila pas ya ka exam te perpendap deh pendap te apply lupa no academy zal ru khnang mansuk hadin no nada phim pat don tang gini jim tip don e sa comment apa comment section ngan sa matai biang sa sin dalam mi yaki category wise and ki state wise category ki list of post tang gini kulejuan